Kajing pulih ni kitab Hosea nang itulpa kala nang baar kid khot khat saw khat san khan riu khat khandai arpho hakmi ngan sapa ngan sapon yaka bat ngan yalam yaka syakari kenja bat ngan sakro it yaka tehanta kan sejubab kumta hakisni kajing long samla jongka kum hakapor bagalami nari Egypt bat hakata kasni wang utrai hansanami nga utanga jonga balano panam khot shu yanga ubal jonga bat ngan yate ktien bat pa shi junam ngan yate ktien bat pa hakahok bat haka ai ha ka jing e kamas kham bat ha ka jing isn ai ngan yate ktien bat pa ha ka jing bat jutang kumta han se thu yaw trai các ktien jong utrai kasam kabashis pa sa pusan utrai long basbon bat ubai snai ngan kerku ya me man lakasmi bat ngan yaro ika kerteng jong me junam la junam utrai long bakrau bat yaw badei ban yaro shikat dei ya ka jing krau jungu omla man theu utrai long basbon bat ubai snai pateng la pateng gin yaro ikikam jong me kin pen banai kikam bakrau jong me kin yalap ikaburam bakrau bat kajing palang jong me bat kin nhiều tăng ikikam ba phala jong me utrai long basbon bat ba isnai kin ikren chapang kikam ba ipeng jong me kin nhiều tăng ikajing krau ba kajing kaborba jong me kin kan mau ikajing bha ba karhai jong me bat kin ruai chapang kikam ba hok jong me da kajing kemen utrai long basbon bat uba isnai utrai long basbon bat ubadap da kajing snaulam basuki ban bitar uba kerhai kajing isnai kana utrai long babahaya baro bas ngaulam ye kajing thau jeng baro utrai long basbon bat uba isnai kajing pulin ai gospel bakhut katkum Matthews kalenong makhandai record khat pra hadu ar phang riu kat bau Jisu dang kren hakmi wei rang ba snakok ulawan shu uladem khrop akhmat jong u ong ka kan hon jonga kadang syriap Henry tawan manbu ikikti jong me halo jongka bat kan sain kum tau Jisu layeng bot labot yu lem bat kisenran jong u te hakmi kawai ka kan thai ka bala pang mi snam jor la khadar snam kalawan nasyadin u Jisu bat kalakta ya kasin sernai jong ka jangkup jong u naba kalaong halade lada ngan yok ta tang ya ka jangkup jong u en sapen ko yanga Jisu la phai padhabau le yo i ya ka ulaong wat teng ko khun ka jinget jong pi kalapen ko ya pi bat hakata hi ka khlep mat la pen ko yakata ka kan thai te habau Jisu la poi ha yeng orang ba snekok bat layo i ya ka jing ya kinong pot syarati bat yo pai ba ubayawen ula ong ya kan ria nang ni na ba ka kan hun kam syamyam Henry ka syu thia te kilas sedang mandaki ben yo Henry nda la pen me yo pai ba shabar Jisu la ledrum haga kamera kata ka kena badla shemia ka naga kti bat ka kena kala kijoj bat ka khobor shapang kani kala priang kaleng kata katai gospel jong utrai